Kaponat Gospel Media Ministries, ka ministry ka beladap mentala khat san snem. Da ka men sim ka jing kemen, da ka men sim ka jing songo yo blai. Ngiyok men pelong pat ya ka ne ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu, khat nyau, khat pra. Khat riu, khat nyau, khat pra September arajar arpuar. Barakani ka jeseng Pini shibon ki bo blay unle ngila dwai banginget ngini i ka kamba ka jong blay ka baning kong e ka long banginget ngini i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka dai ka ministry henry kam tam e ya ka bagi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown ka ba crown tam kam da day ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangin yu i ya ka jingtong ya shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai da ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang yai dwai ru nagamenta kini ki jing yeseng bagani ki jeseng pembangong epi kan long haga singi thok ding si sa jan singi ublai haga singi thok ding kan nantang away ki jeseng kata diga por jan mit san chiteng nang ta haga si sa jan kan don lightly ki jeseng step ka jeseng posteng kan don ki jeseng jong ki kna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ki jeseng jo ki kna ga kit zo praise shi posteng men step kan long ni ki jeseng nang ta hagapor RBJ kan sadan sakaway ke jeseng bar hagapor janmiet ru kan don sakaway pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublay ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibajisteng bat hagapor sansteng janmiet tanganget via sngo ya gini ke jimpen tip pen kre lupai ka download ke jongpi bat om tang bamau pi marway pinwan khat lang i yeng ka sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba de jangai khat lang i ki bakin wan lang i shekene ke jeseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke shitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jeseng mangi kmilanti na maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru bakrau ublay bodon bor ublay ubala baro deheng tanginget magani ke jing seng kan wanra ya ke jing kemen hagani kan nongba pamaga babel ke thu haba ki apostol ki lek banya lap ya ke gospel ki ba panggil yo kia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat paga babel ke thu bakaladon ke jing kemen hagani nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki mensim kan heal ya ki mensim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ke jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ka jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai unle akan ka nongba la finget ai ngu lupa na ru menta ngi dwai bang inget sngob ha ban bu i ke jing kan mau ya ke jing ban tip phila ban share phila ban pen tip ru shaki wai pat ki parlok ke jong phi pa pinyawan ru ka ke sngi da ka man sim jo ke jing dwai blai ker khui bi blai shibon ki kmil ti ban i fi ha ke te gi sngi blai nan ker khui fi amen na sngo ni ka por adon ke jing hikai ka ba don kam hado kata-kata ngi haban sung thu ya ka tien ka jong blai lamda kum ta kan wan ra jing man saw ya phi ya ka yeng ka sem ka jong phi bad ya baro ki badan jing dai ba phi kani ke jing kai ya ka bangala ai kerteng ha ka por wat wan ra ya ka balato hayeng wat wan ra ya ka balato hayeng ngi haban sung thu ya ka tien ka jong blai maru blai jungi ude blai bo ya ka lenti ka jong o bala ngi le persha yu kham tam la ngi le persha ka tien ka jong o ka jing man saw kan hab be halor tau brio ubay le persha yaw blay na ai kublay fi ka ni ka sngi i wei pu wei ha ka teng ka jong try
Bangangai utraun kerkui fi kat bapinang sengap ya ketin ke jong blai. Ngamuan ban hikaya ke ketin jong blai ban penting ya fi ne ban pensmit ya fi rei. Ban kren ya ke jing shisha kumba kalong. Ban ya thu ya ke jing shisha kumba kalong. Tadeng ta ngine pet ya ke ketin ke jong blai. Balai bangim dei ban wan rai ke blatu ahieng jongi. Mar kaladon ke jing ja na ke ketin ke jong blai. Ya ka bang kwaan pulih ka ni ka por no Joshua kal nong ba nyo ka khot ban kong ter ka ni ka de ka pop jong akhan ka ai ka ta ka pop ka ba akhan ule ka babal ka ongkum ne henry kun Israel kilale palat ha kata ka basang namar wa akhan ukun ukarmi ukun usabdi ukun usera naga jat juda ula shim nagata ka basang bat ka jingbitar utra yaki kun Israel kalame ule ayu ushim na kata kabasang ya kabau blay uhukum bamday ban shim andre ushim na kata kabau blay ulam mana barhaba ula shim ka jingbitar ka jong blay kalame ya ki Israel barokawai hoy Joshua shwai kani kalodon ka thma kabau yale ki Israel ki lele thma ba Jericho bangi ken mau ya kata ba Jericho kala kelon no da ka ba umdan kamban siat tang wei khnam ro ka Jericho ka lakelon la ka kelon namar ka jing pen ko ngo ki Israel ya ka ktien ka jong blai bad haba ki la pen ko ngo ngi i ka jing job ka lawan la ka wan ha ki Israel bad haba ki la job ya ka ne ka thma ka pelong ki Israel ro banong u blai udon bat ngi ngim da don kam ban khuslai namar ki hab benyele sa ka wi pa ka thma ka ta ka dei ya ka shnong ai kiong kat ya ka Jericho ru ngila job da ka basuk ya ka ai likan le yu habu trai udan ka liang ge jongi balengin khuslai ya ka ai bakum ta gi ong kala biang ngi ladang isu pha no tang kum balai hajar ngut kita ki sipai ban le ele ya ka ai ka tin jomblai ki thu bahaba kila le ban ya le thma hang ta pen ban ki nong shun ka ai kalau ele persya bakal khlanya do kata-kata bat ki Israel ki sya penyap ka babel ki thu lai pun reungut ki yap ha kata kesngi bat kala bo jingkeli yau Joshua ong balai bakane ka jing sya rem kawan hangi kala penlengok ki Israel kala penlengok kham tam yu Joshua ong balai bagita ki ai kila job yangi hatu ni ublai ubangi syakri ubaong ingi bangin rung sya kata kesnong ya ka baulah kular kari kanan kari belatut daga gedut bagangap ulah kular ngi banginrung balai pat usya ngi bangin yap aga keti jong kini kinong syun paga babal ke tu u Joshua ulah duai hau blai kat khat ka bishpau ong ne tiu trai ulah ong hau Joshua to yeng jot balai me hak bandem yala ka khmat kum ni u Israel ulah le apop bakila rengkang ru ya ka jutang jonga ya ka bangala hukum ya ki namar kila shim ya kata ka basang bat kila to'ru bat kila syukor ru de kila bu'ru ya ka hapdeng ka jingbu jongki namar kata ki kun Israel kim la yeng khmat kinong shun jongki kila pa ya la ka long todo na khmat kita kinong shun jongki naba kila long ki bala tim ngaru nganom don rengkat bat pishu lemda pi penduk no ya kata ka basang na pedeng jongpi wa akan ula tu ulawan ra shala yeng bolo buri ya kata ka buto barkai ka baja namar bakadon ka ne ka batu kalawan ka jingtim ha ka yeng ka jong akan bat haba u Joshua ula tip ini ka kubor bapleng ude akan bolawan ra ini ka jingtim ula keli akan shisha hatu ka longkum ta baladangi puli ka dekat ka barpo ka ong tiu akan ula yatu au Joshua bula ong shisha ngalale pop yu try u blai ki Israel bat kum ni bat kum tai ngalale habang ngalayu i hapedeng ki jingluti ke barandi Babylon ba itnat bat aspa shekel ka rupa bat shilingkot ka ksiar ka basan po shekel da ka jingtho onda kum ta ngala ikwa yaki bangala shim yaki hakmiru laburi yaki hapo khando hapedeng ka ying jan jonga bat ka rupa baro hapo jongka buang apa ngalayu i yakini ki ngala itnat yaki wang ya gay ulo yu i ya kata ka ksiar ya kata ka rupa ya kata ki jankop ki barandi Babylon ba itnat
kum tahu la ikwa iki barulah shim barulah buri iki hapok ke kendo haga ying jan ke jong u hapok ke kendo hapedeng ke ying jan jong u bal kata ke rupa ru baro hapok jong ka usngau lada ushim utu bakanum lele utu na kata ka bau blay ulam mana uilek persya yo blay uilek persya yo try udang mudur lada buri lada utu bat buri mdan bayi mano kena try tu yo baru try sngu tenat deh yang ta ba anda bu Joshua la yo sngu ya kata ka jingpla ke jong akan ke baja ka babel ke tu Joshua ke khat par sa ong tu Joshua bagi Israel baro lembat kila shem yu akan ukonu sera berkata ke rupa berkata ke barandi berkata ke silengkot ke ksiar bagi kun sinrang jong uru bagi kun kentai bagi masidap jong uru bagi kada jong uru bagi langbrot jong uru bagi yingjan jong ude bat baro katba udon bagi lawan lam yaki syakatem akor baru Joshua ulong balai me penjenjaringi utrai un penjenjari me hakani gesngi tiki Israel baro kilai lentem ya u dagi mau bagi le thang yaki dagading onda kila lentem yaki dagi mau kila kenton ru halor jong u ka kenton mau ka bakrau haduk kani gesngi kum ta utrai ula phaino na ka ba shitlep ka jing bitar jong u namar kata la kerteng ya kata ka jaka ka them akor haduk kani gesngi wat wan ra ya ka balatu hak yeng ke jong pi wa kan lawan ra shisha udah Joshua ubala penyap no bal kita ki breu ki Israel ki bala penyap no yu akan bat mdei tangi u bat ki yeng kesem jung baro jing dan jing em jung baro mdei tangi kata ka butu wat kata ka buladan ru baro la thang no daga ding balalen thamau yu bat ka yeng ke jung u bat lawan ra shisha ka jing tim bat ka jing jat yu akan bat ka yeng kalawan ra shisha ka jing snosi tadai ta kwa abdong ifi ka ni ka sngi manta wat ju shim ya ka bamdai wat tu ya ka bapim dai ban shim tu bapim ra hayeng ka jingtem kan wan ha ka yeng ge jong fi wat ju tu maru blai u isi ya ki nong tu babel ka ong yata menom tu badeng ta la da pi le persya ya kata mdai na ka ti ki breu bapin yo ya ka jing bitar andai ka ba khamma ka long yo ba utrai un bitar fi yo bu try un tim ya ka yeng ge jong fi yo bu try un tim ki khon ki ti ge jong fi yo bu try un tim ya ka ta ge ke ka ba pi dan yo bu try un tim un benjat na sendan ya pi ba de ka yeng ba ki ta ki jing dan jing em jo fi baro ta den ta kwa ba dong fi ke ne ka sngi wan am ye le kai ba du blai wan ra ya ka ta ka bla to a ka yeng ge jong fi man tap chi ki account ge jong fi man bo ha ka yeng ge sam ge jong fi ban tap ki sinduk ge jong fi mar ka belatuk ka dai be ka belatim tading ta kwa bdong fi wat kemen ban shim ya kata ka belatim wat tu ya kata ka badan ka jimitar ka jong blai ngai tran ka khu fi ni ka sngi dan we breu we ju tu bo tau dei uza khayos hadien bo yo yu trai wangan ai no shiteng ya kata ka banga ngadon syaki baduk bad ya ka banga la tu ya ka banga la thiem ngan ban phai no ya ki sau sha bol try on ka jing pen em kalawan ha kana ka yeng la da kran ni ka tanga nge ka jing pen em kan wan ha ta ka yeng pikan maru bo Judas ushim ya kata ka pisah ka bamdai bada mar bola shim ya kata ka pisah bamdai ka ai ka bajai u wa balis din pasi la di baru haban yap ba udkut tau telai ha pedak ong ka babel ba ka snir ka jong u ka lami no na u ka dapat kata ka kapok ka jong u namar ushim ya kata ka bamdai bandai tang kwa badang fi ka ne ka sngi ka bamtawa ile kai bodu blai share ya ka ne ka gospel share ya ne ka video kat ba phi phila barang ngai bu try min kar khu ya phi barang ngai bu try uhi kai ya ka ne ka sngi namar kwa ba ka jingbitar jong u kan me ne ka jingbitar jong u kan long halor jong no ngasngo ba ni ka khubor ka dai nam ta jong ilang baro bangim dei bonwan ra kita ka batu ha ka ying ka jongi ban tap si account jongi ne ban buri utrai tu i dan ke ka balak ban buri no tra ngine dwai ka ni ka por ka pamenta ngine dwai
Try ni kapor ngawan khmat jome banga sngongo iktin ke jome ka bahikai ngi ko try bangim dei bantu mar haga jingto kadon ka jingtim baga jingtim kam dei tang yau tau batu anrai wat iki khun kikti ya ka yeng ka sem jong tau batu mar halor kita ki jingdan jing emru jong tau batu try nga sngo baga ka khubor ka babyang por men pen kala ya kita ki baburi ya kita ki ei ha ka yeng ka jongki men pen kala ka donot ka jongki Mara blay nga nget aga naga sngi mawan haka yeng ke jongki daga jing it. Kumba me wan haka yeng ke jong sakhayas. Me wan rungru haka yeng ke jongki daga ne ka kubor haka ne ka sngi ablay. Ya ka ba me kwa ban yo I ya ka jing kala ya ka ta ka transformation haka jing em jongki ni ki khon jong me. Ba la da pidai mapi utrai ong kala no haka ne ka sngi kat ba ka por ka dang don. Kumba sakhayas ula kala ba ka yeng ke jong kala yo jing kar khu. Ba utrai udah pen benai ya ka jing penem halor ka ta ka yeng. Try ro kwa min pen benai ya ka ta ka jing kar khu ha ka yeng ke jong pi ba. Na kwa ba dong fi ka ne ka sngi. La da fi la bo ya ka ta ka batu ha ka yeng ke jong fi utrai ong. Mdeu breu ban lap. Ndre ngalap menga ya ka ta. Baladang ngalap ka jing bitar jong aro. Kalap ia pi kan kong la da pi pi de ke breu ke batu ngam keno fi fitu le si fil akum bakla fil akum ikwa akum ba akan ula ibang ya kata ka barandi Babylon ya kata ke ser ta rupa ya ka ba ulayoi fil akum ibang lang kwa abang fi kan ke sngi utrai kwa no fi fin pen pai ya kata lem da kum ta ke jing bitar ke jong trai kan lap ya fi Kombo sakya sula kala ukwa ya piru bapin kala. Ngadwai ngam tip nga kren ya no hagane ka sngi reu trai ong kren ni ka khubor. Namar ba ka sngi ka bak haddo kala jan bat ngam kwa bakata ka jing bitar jonga kan lap ya pi ong trai. Kapor kala sa stang kendiat ya pi. Kala ka bamot. Ujisu wan ka jing it hagane ka sngi. Lada filato filatiem lada filashim pen paino ya kata. Zakias ongan ay na shiteng na taga spa kabanganga don syagi badok sausya ngan siu no ya kita ken ke banganga la shim ya ka bangala bam klop dwai nga kerku ya fi ga ne sngi utraun ay bore fi un ay fi ka courage un ay fi ka taga jingslor pa finle ya kata utraun pen sle ya fi ka jing pen em ka wana fi ga ne sngi baraga yeng ga jong fi baro akatengu jisu dwai nga ay ngo amen utraun nga kerku ya fi un ay bore fi nga nget Kani ke kubor kalawan da ka basyai. Kongo ya ketin ke jong blay shwa baga por kan dirno. Kublay shibon ngin sa isyampat. Amen. Kaponat Gospel Media Ministries. Ka ministry ka bladap mentala khat san snem. Da ka men sim ke jing kemen da ka men sim ke jing songo yo blay. Ngiyo men pelong pat ya kani ke Jeseng Healing Festival hawneu snem menta. Hang the po madan pulo. Nado ka khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar baragani ki Jeseng pini shibon ki bo bleun le ngila dwai banginget ngini I ka kamba ka jong blai ka banin kong e ka long banginget ngini I shibon ki men sim ki ba kodor kin wan shaka jingkala ka bamot kin yo pdiang yo Jisu Bakin yo ya ka jing pelaj na ka jing te ka jing khom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jongi ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka ministry henry kam tam e ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ka ba crown tam kam da dai e ka ta ka jing pen khia ya ka do henry ka dai ka jing pen khia iki men sim bangin da dwai ngi da angnot ru bangin yo I ya ka jingtong ya shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta mapi ki ba yo sngo ya ka ne ka jing pentip sngo ba ban nang yai dwai ru nagamenta kini ki jing Jeseng bagani ki Jeseng pembangong pi kan long ha ka singi thok ding si sa jan singi blai ha ka singi thok ding kan nantang ka wei ki Jeseng kata de ka por jan miet san shiteng nang ta ha ka si sa jan kan don lightly ki Jeseng ka Jeseng step ka Jeseng posteng kanon ke Jeseng jong ki kena ya ka bangi jo ai kerteng ya ka na do men shwa ka bangi tip ke Jeseng jong ki kena ka kit zo praise shi po shi teng men step kan long ke Jeseng nang ta ha ka por RBJ kan sadan sakawai ke Jeseng bar ha ka por jan miet ru kan don
sagaway pat ke jaseng hakapor sunsteng but hagasngi ublay ru kan long lightly ke jaseng hakapor posteng hakapor shibajisteng but hakapor sunsteng janmiet tangangai via snow ya gini ke jimpen tip pen kre lupai ke download ke jongpi but tang bamau pi marway pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba de jangai khat lang ki bakin wan lang shekene ke jenseng ba nginget kan don ru ke jimpen khia ke jong blai ya ka dok ki bapang ke shitom ki badon ke jing shate shakom ha ke bor jong baman ha ke bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jenseng mangi khmilenti maru blai jongi ubangi shakri ude blai juki kamba Pada ublay ru bakraw, ublay badan bor, ublay ubala abaro. Dahing tanginget, maka ni kejing seng kan wanra, ya kejing kemen haga ni kan nongba. Pemaka babel ki tu, haba ki apostol ki lej banyalap ya ke gospel. Ki bapang ki leyok kia, ki ba syate syakum, ki ba yap ru ki empat. Maka babel ki tu, bakal adon kejing kemen haga nongba. Ngi kmi lenti ru kan ni kejeseng healing festival, kan heal ya ki babon ki mensip. Kan heal yaki mensim kan heal yaka dok kan heal yaka nika jela ka jongi kan heal yaka nika nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat yaka nika jaseng leng bagi jing dwai leng bagi jing syakri ka jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i yaka kamba ka jong blai yaka bau blai un le ka nika nongba la finget ai ngu lupa na ru mentah ngi dwai bang ingat Sngoba ban bu yang nege jingkan mau yang nege jingkan tip filak ban share filak ban pentip ru syaki wai pat ki parlok ki jongpi pa pinyawan ru kata ki sngi da ka mensim jo ki jing dwai ublay ker kui bi ublay shibon ki kmil ti ban i fi ha ki te ki sngi ublay nang ker kui fi amen